Pangru kibedon lang ban mga menta ka janmit iba Henry nongrum badai udoloi jong kekur nongkum karpang ya usim sat iba dolsing maring badai usim sat jong ka right nong lendo bat mga bobat kum upator jong ka right nong na kekur nong sili ti hakani kapor ni wan berpentip sepi ba ngidon kene kasat sajar jong karait nong do hangni ka sajar jong karait nong do ngidon hendrukur hendrujai bakan thop ka kur lang do kum ulung do rai ka kur lapang bobat kum ukongsan lapang ka kur nong kum bobat kum udoloi ka kur maring bobat kum usimsat ka kur makri bobat kum maci bat ka kur nong sli bobat kum pator hapo karai jongi ti hakani kapor gi pentip ba hakan riu tarik benai besau ar hajar ar pulai ngin penlong sasisin ya kane kesat sajer kebang ngisai penlong man usnem kumba nadu kebang ngila ja ya kane kesat sajer haduk mentang kajing sedang nadu kebasdang duk mentang ngila poi kumba khat sausin syat ya kane kesat sajer ba penlong man usnem henry kebas nibo ka hakisnem ki baladep ngiklam la ban penlong nakadau kajing one shop jong covid-19 dei ta kadau mam tau sedam ngistang beng sajisin ka jinchmu ka bakarpang jong karai nong lendo kalong ban penek pensa bat penim ya kane karkom sat sajer kebalikai umen barim nadu mencuah hendai hentai ha kapor ka ba mansua sipor kala jandu ka sat sajer ngila jandu ya karem gabek kim tipsu ya ka bom ya ka ksing ya ka muri ya ka putalwak ya ka tem duitara ya ka lun senrei ya ka clothing bat ngi laduru ya ka phawar khamtam ka phawar pu langkha ka phawar pu penthor kim don suki banang khamtam bansat ya kinek jinsat kum thup kum kaksat dong kasat kencu kenthai ka kasat masti kasat sudwai Henry anda ngila ya kini ki khatsau snem ki baladem menta ki khun samla jong ka dong ka thain jongi khamtam jong ka rai bar koi keleanang bansat keleanang bantembom temsing khamtam ha ban put ya kamuri ti deida kadau kanongrim kalong ban penek pensa bat ban hikai ya ki khun samla ba kidei benang kidei bentip ya kajin yalam umen barim nadu mencuai kene kisat sajer ti kajaka kebangila bat perlong ban usnem kadai haju kadai haulau kentang sajer kebadan hajan jong senang mojong kapor jin sedang kalong nadu kharwai beje hadu lai beje janmen te hangne kindon kinong keren kinong syat kinong tem nong put ki fer program bat kidon ru ki kongsan bat kisembut kongsan bat ki gas te ngi karpat hakane kapor ya baro kinong yalam jong kisnong baper ki bahap apo kara jongi khamtam ya urang basnong ya usketri snong ekstip darbar snong ki samla kenthop kenthai bersenrang ki hak ki baret karpang ya ki long kemi ber ki long pa ba phin sobha ban ya poi khnang ha katai ka tarik ke balabu ha kanrib tarik ka bahabru ha ka sinsuti ka selesai jan jong une u april arjar arpsau ba pinpoi hakatai ka jaka ka bangilabu ulau kentang sat sajer bat kapor sedang kadai hitik ken sedang baik kharwai bije tela karpat ya pi baro ki bahap apo karait nondo ka pinpoi syakatai ka jaka hakaju kapor nakalian ka rajongi ni karpatru ba ya kiwei kirait ki bahap apo ka ilaka serasyup nangpo ka bakantup karait nangpo karai sok hwai karai nong karai karai nong kerla bat karai nong kra ngi karpat ru kini nadu ki longsan mansan khamtam karpang ya ki longdong rai jong kini ki sunrise bakini poi khnang syakane ka sasajar jongi karpang ru ngi khot ngi wer ya ki NGO ki bahap apo ka Riboy district khamtam kum ka KSU ka RBF ka FKGP HUNF bat kiwi kisang halang kebangi melak banjar katengi kerpat ikiru bakin yasnok tilang ban poi sakte ka program jengi ha kaju kapor ngiwan ban kerpat dak basoridru ya kiwi ki parlok prajor ki bahap apo Riboy district parkawai khamtam karpang ya kinong ilam senang kumjuro ya senjup rong ba senang
ngi karpat ru yaki bakin don lang hakate gasngi karpang ru hakade kapor ngi khot yaki officer ki difference department baper ke department bahap apor boy district sobha ken yapoi hakate ke jaka khnang ba kanlong ka program ka basong ship ka program ka bajob bat ka jiwan jopi kadai kawai naka lengkum ka dawai ka baai mesim ka baa jing klan cucu yang iki nang yalam rai khamtam ya ki khun samla jongi besim banta hakate gasngi bat kanlong ka bansa jing kan mau bat kanlong ka bai bai anti hakate gasngi lamba ka jing karku jong ublei kublei sibun yapi bara